Ka district level task force jong West Garo Hills kala pinlong ya jing khenra but jing pinjulor hiki Jaka Shna Mawit Beaiñ hagishnong gomai jhora hapo ka phulbari bat ka batabara kani ka jing Pynpra kala long hadien balalap bakidon ki kamti khendo bat ki jing shnai ki Mawit klem de yo jing bed na ka sorka lalap ba kini ki jing Shna Mawit kala Pynkhein ya ka Meghalaya minor minerals concession rules arjar khan rio Namar Kyndon ya consent to establish but consent to operate naga State Pollution Control Board. Wat hadian balapha show cause notice kitrai kila bateng ya kambe ai. Ha gajing khun la pinjulor ki mawet bat la kurong ya khando balati be ai artli ki Jcb bat kawe ka dampa la pindon kam ban Pynpra ki te ki jingte bat banra ki Maharashtra range office. DFO ka member secretary ka Dltf ulaong ba Kyndon jingjurip man kapor bat ka jingpej benya ban khanglat ika kamti khindo bat Shna Mawit Beaiñ bat ula kerpat iki pajba ban pintip lada kilap yakum kini ki kam